Meghalaya State Skill Development Society hapok na Labor, Employment and Skill Development ke Sarkar Jilla hak khatsau trek rumpang arja penriu klalom mek jingelang emer jingmon bat borok ke bedan benta hak bakantiu kam chunga kai perthai haskretriat hakadi jingelang bala khli Dr. BJ Kumar D IAS Commissioner and Secretary ke Finance ke Sarkar Jilla lawan Malaysia mentaru dak kenuan kinongnya kali Torres ke Jilla naka all khasi Meghalaya Torres Taxi Association AKMTTA nalor QA pan hak jingi kran hadin belawai ke jingelang uba bala jet cerwa nong aitien luang balai peleu jumut halor ki jing ki bakum kinungnya kali Torres ki kendo hak barengkam ke jing aji kai ki nalor ka ktin ke tli nalor ka taw luang ru bak society ka dan ru ke jingi kran ban perung lengba ka app ya borok ki kali jong ki trai jela ban ailat ban perkam nengkong hak ban kaliang ka association ru komuncur ban ya chekman te kajing khot jong kani ka meeting na kalian juga MSSDS ru ko mengilaktif bakade skill development skill development society te na kalian jong sarkar kila khot ini ba ngini syong bangin ais beli jumut ba kumno kila banyarap ini ki driver in ba jo kita ki training te hakani mata sini ru ngila mostly ki concentrate ba ya ka yaki homestays henry te ade empat ni pen kemau yaki ba ka tourism tourism sector kamde tangki tangyaki homestay neki guest house neki hotels henry hangtu kadan multi layer kadan lang kinongnya kali kidukan ki hotels ki restaurant si barukan te kalong multi layer undai tangka tu taki homestay te nakaliang jungiru nila ekran ni te hakajing kran hakajing batai jungi jungiru kalong ba kidon ki driver jungi ki ba long kim da biang than ma ta skill si bro khai kham tam ma ten ka thili ma kim da shai phal mar ba kham tam kum ka hindi ne english ki kham long reluctant ne ki long le rang ban kran lamar ba kim like pha te ka tu ka bu ching te na kaliang jong ka MSDS ru kila ong ba kim bu ya ta ka training na ban ta ki driver let's say kala ban long si asngi ne kala ban bun sngi ro ba ya ka ni ru ya ki driver si ru andon ka ta ka jing ai honorarium ne kum ka stipend ne kum ka honorarium ya ki wan chani ka training tadap ang tay kan ni ka training rukin ai kum ka kanja stickers kan ai ka kanja stickers ne certificate banong bakini ki drivers kila de ki government train but man pendung kini support ki niki apps jongka government ka dei takam Meghalaya tourism app te kini on pendung dia te hakata hi ka wei ba ni pen kemau biang yaki officers baru kai badan hang tu ba kumbangila yakran ka last meeting ba kidai kimut ban ai kenja directive na kenja notice syapo baru ki hotels ki homestays ber ki guest house ki badan ani apo state jungi ba kidai ban pendon kam di kali ML ban refrain na ban le ban penduna ya kajing pendon kam di kali ki badai na po bar state badru ban te lakam ban nung pendon kam di kali private ban kamai ne ban yalam kai ki nong jong kai perthai ne ta ki tourist mentar ka sengi kami kran than rai kini ki jingdeman jungi bro khat ma lamar ba kani ka kham chair da transport department re ka di ba chair da MSSDS te hakani ka jingi kran ni kran mitangi ta ki intermediate solutions na banta ki driver mo ka andre ka demand jungi te on the long run ni ka te ba ke khang me ikini ki kali man khang ni kali ba de na bar ban lek support tourist pa te ka ta te ka di ka long term demand jungi hi tama kini ki trainings kini ki long tangki immediate remedy ban syarap ini kenang ba ban recover ya ka market bangin yo ban kering ya ki tourist ban pendon kami kali ML kata kadeka jingi pair hapreng jong ka long term goal ba short term goal jingi ma baikma na kaliang jingi kini ki intermediate solutions ma immediate solutions kini ki jingi rap bangila ban yo kloi te kani ka jing perung hapo apps ru kadai ka way na kita lamar pa sistem bala perung hapo app hapo kala long trusted so kadai hapo ka Meghalaya tourism kadai jong ka government of Meghalaya te ki pat baru ki bawan na bari ki ba penon kami kan ka app ki long trust ki don ka jing shanya but let's say na kata ka jing shanya ki pendon kam hai kali
badi registered na po ML badi try na ni na po stage ni ya kini bro ko tingin ya bi siya kaman andre ka long kuman pan kamaw yang sa isin ka long term goal hi kata ka long term objective jumi kata ka long bai ban khang kini kali bawan na ba man le siya po ka to respond kata kadang dan hi po ka mit ka jing ya karan te let's say mentah kini ki benai ban wan dong sa ai biang ka reminder letter mangin pan kamaw biang bangyap ban ya syong halor jung kani ka issue but ka long term demand jugi ba mental dan arsenam na license mentan Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka batau bha kam kta i ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.